play yapi way bape yakni ka khubor ka premta ka sngi ka nyotrik nai wing ar hajar ar phau kumbangi tip bakari Amerika ka dekari ka bakhlan bor tam haka pathei bat ka deru kari ka ba sensar bat ka bape yaki jing e jong ki way kiri ki baton hakaleng jong ka pathei bat baro kiri kidang phai khmat syakari Amerika bat akmi yaka result ka ban sami sian haka jing yakun presiden hapo kari Amerika hapdeng Presiden Donald Trump bat Joe Biden hakatai ka jing yakun bat ka jing nyobot ka brang ya chakmat hadu menta ikatu kan ne ki media kum ka ABC CBS NBC kila wengno shisendon napo ka White House jaka trekam jong presiden kari Amerika tang namar ba Donald Trump ulakam yakatai ka election president ba lale tu bat ka de ka fraud hadin ba Joe Biden ulayo ya ka election electoral vote kamba aspa hendrup sau naka aspa nyepho banjob bat menta ulalit saha Georgia Nevada Pennsylvania Arizona bat apsatang nya ka result ban penmino baun salongshan kum presiden kari Amerika haba phai patsyakawai ka tolong kubor layatu ba ka don ka aryong bat ka jingshlei kabajur hapo ka Central America hadu bahnya phungwot kila khatno baddu e yala ka jong ka jingim hakate ka jingshlei